ko kadai tangga jing shondor amazing uri ubahiyeng haga jing dei bat ubang itho te abangi kendo ngi ji shondor mo kumbalong mata bon ki bai shondor bo barden te ki bakwa tiket le sin na ka constituency ke shondor bana kamut tambal shondor bo barden la yo tiket no nei te kamut kan begini ki kena samlam ta ki bakwa shondor ban ngal ni ki paj ba ki kendo linti barden ni ko shondor ki bo status maki lani dangadon manga ngabu bakin mo bangin syukran be ka politics kadan ka jing dei parlok ro te ka jing shondor ka jonga bo amazing kadai kum si yeng si parlok ban ngai shon bagi para ka jing uru baro si para te kamdan e ka politics sang ta kan Kidon gi ong ba iba amazing ide brio jong ka PPP hendai elect banyak yala election na ta UDP kam hadu mentamane u amazing umpat dei u brio jong ka UDP le ni u dekat jong UDP ngindang lek ban pung dekat empat dan dekat apo soyong constituency jong ka PPP ndai kumba ka VPP kalik ban enroll kalik ban punrung dekat keleng minin ngidang wan apo mo tharesan mo kin shi ple ngidang lek keleng te ka soyong ru ka di ka wei constituency ka bangin lek ban punrung te phinsai sha hang ta ken dang la lek ya kata enrollment phinsai kita ki bandrung bat ni ke te yaman ta ngim pat don VPP dan ni dekat VPP hapo soyong constituency